Ki bor pulit haga pratarik jemang kilalap dien ya wei ubam jong ki tank sipai ubam pat bethei na ka jingti nongrim na ka benta ka jingtei hapo jong ka shnong maulun rei nong lum shlong. Ya uni ubam pat bethei bat ubadan ya ka jingjurang ka bakhat lai inshi bat khat ar inshi ka jingpelun lalap dien ha ka jaka pentrei jong ki riu shiman. Hadin ya uni ubam la IT no shaka kinhun Bomb Detection and Disposal Squad BDDS jong katanat pulit ka jila bakan bu bha ha ka jaka ka basngan bat ban pelong ya ka jingjur benya ong Superintendent of Police ka East Khas Hills Urituraj Ravi. Menta ka jing tokit benya kalaya shakmat ban lap din ya ka tanra jong uni ubam kumju ban pendu no ya ka bor ka jong u ong uni u he pulit.